Nga dei chior re kata kloi re. Te pisa u chikla ïa re. Da ai chai rat a long be bon o de hok bang. Pat da dei kolan phi ong. Hai sa dei sa receive ma boss ba ar awi. Bai rung sa kan ma matat matat be phong long phong style re duk tak ta kolan se. Met khmuin le jali bong sa jibang le di khar. Sa iri charge ma dua kut dua slai re nang en ma. Peit kon khadu ong ne. Last king nang ong de. An sa li er ba ne. Phui te en na chit ya re. Nga dang apply. Apa, apa? SIM card thymmai le lem 40 tyngka. Aja, mynne de, aja, klut. Mynne de ta jong duk. Ta 40 mu babre nga ai la bai SIM card la babre ta 40 lu bai fast recharge. De nang la ong mun 100 chuang 100 la mun duk nang nga chuang duk sel. Mo yang bai 100 mun nga. Macam ni. Chama yan ayarat. Ta 40 tyngka me ngong khlim lam tamar ïa bag. Jir. Kui tat kui lei. Tepel wari. Ni me. Ta mis apa sum kali akan pisa. Ya nga apply ngi lam tamar ïa bag. Tau chin ta bag ta hai sa di ni chana. Mi dai mui ne jan nga di wan seri jenge. De nga wa. Chitom pisa wari. Jir flight mode bag. Oi oi. Hei liar si suma. Hai. Yo ya. Mame. Company. Oh. Medic. Ah, cik. Phone jong phone oti. Oi. Hello. Plat tengah tu sut. Ya mut ak ong pisa irat ïa ta ngwang ena ne phi ong ïa kynduh ne la phi en ïa re. Nga khlem dei rat ne habu. Khong papa jong. Chok khong pa. Eh. Ong ma en sda tiar. Ïa da en sda ïa re ta tiar wa. Shu wer bala ne. Ïa re sa ïa kynduh noh lam step ho. Na ne phi nan de thok ba eh. Ta sa in on step ho. Nga dih beit lem step, nga dih beit. Mada, mada kiss chwa ta. Ai, phi nan dih. Sa kiss lem step. Step lem step. Phi ong sa ïa kynduh da irat lem step sa le no. Ong ni nong ong ïa kynduh kata phi ong step lem step, step lem step. Ap chai rat masa ngawa. Ta. Kano baje i lem step. Por katan in. Ikal ia mai, ikal ia mai. Ho, ma. Ah, ma, ma, ta mas da chuta tiar. Kasa thok ha mai lut ka da 45,000. Mai recharge sa internet lai nga la lut 4G. Hei men, men 464. Eh, khuslai se charge nga, man la re 1000, man tar 400 tam. Sa charge te nga en Google Pay, Paytm u biang. Eh, da man mai re mo, lia re, lia re da man mai re mo. Eh. Waya wadan. Send pisa. Ai pisa khuslai re la step. Eh, la iwan, phi la iwan phi. Hap iwan phi nga khon khadduh nga muchung re. La iwan phi nga step pynbiang wa lin lin. La u da mynne wa ye jong sien wa phi. Di rat bukai. La u rat but khing ari khlor ka ju. Mada ong shu I love you. Ai, ong I love you. Ta. I love you too. Ong ma, nang thiah kai harot kata. Di no worry. Ni. Mo be jai krang ka kata te ïa kren, ma kren ta phi hau sa chu ong wa. Lem lom step hi di no. Oh, hello. Da kale ong lom step di no chu ong hi i. Sa kan ong di no ong hi i. Tawa phi be sa dia wa utang. Tamarat. Ya re ngan kren tar nga sumen sumen am. Ka jingïeit ka pynbeit na la ong de. Bang. Lem to sur phi sa da bang, sa da thiang. Nan sur la deo. Na jong snyo skuin. Ba chem ra pyrthei, sa ra sor ni. Lem ngwar le kynduh ïa phi de. Nga thikna, thikna nga. Wat jak pynïohkan noh syndon ni. Ïa ma, ore thoh sama noh. Da ko ethot temen wa. Biang beit ngwa kala. Ani jerem dem ta rot ka. Eu, rot baden mut ong. Ta chala sejala. Kena peliang. Chajang kena til chu. Tiang kena baji. Nga phi la shu leh hi i shi i wa. Snai ri kren ar phi. Sur wa. Oi, baby, oi. Oi, ari charge. Ïa recharge mynta no. Ai, sok mai la ri tu mynta 1000, mai chap mai plan. Ïa recharge na katan in. To, to. To. Nam ta jong phi ngan di phai sendon. Ma. Phi thiah sngewnan. Nga leh ïa. He, la kut internet. Recharge. To, to, khuslai ri, khuslai ri, recharge ma. Ma, ma da ong shuwa I love you ta. Ma da ong lan. Mai. Ta, ai, i bom chaw noh. Bom chaw noh ar nga. Restaurant ta. Ma shu pynpak phi chaw ïa nga. Shu pakpak ma sa paklam ne. Ni nga dih re restaurant nga chaprai. Phi nan shu pakpak de la i bam chuar nga sa da. Phi da dab re ma sa da pak ne long kwah ji ne la kwah kynduh phi thok ter kwah kynduh la. Kwah ji ap chai rat phi nan Korea hamai mynri. Nan dih chaw ma chi kali phi da e. Ma ta da iri so bang la. To I love you. Mwah. संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी switched off है। Oh. कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास। Le ïa le. Yo. Sa leh ïa pule kot. Pule kot. Sa leh sa. Oni was ïa bang ne karem sa leh ïa wa. Se. Oni hai di chalong pisa en. Ani thied wang thied jong ta sñiuh mynne ïa. 2000 re. Re mynne ïa shu jot tulop ïa te. Mui tre ïa mynne. Tre call center. Tre call center. Buat mui ngai. Oi. Di cha dia. Dia ne. Ka buat mui ngai. Ka chau di chau dia pam ta hai. Mida bor pisa ta. Bor pisa. Te ngam ne kluk samla ka tre duk. He. Tre duk samla. Slia, slia samla. Ka re me ki ong di brung den samla tre duk ngau chang la chat tre duk. Thok kle ïa mai. Ka i kle la jong. Kle la jong. Wan hi. Ka bia kyrteng ïa. Kan kyrteng ïa ngau ong bi be. Bi be. Kan kyrteng ore ore pan pan. Ïa kyrteng. Dia kynduh re. Ka mynri. Kynduh ïa ri ma kam ïa sur. Oh, bru na. Lo, mi, kynduh hana se. Hapun. Hapun tu. Pun ko. Mo sendur me. Ka. Ka budur e DP. Ka bu to ka sen ka. Kan le ka selfie ka le ni. Oh. Kong nga chaprai bun da send tu leh te ong. Au pyrthei mynne me social media me send WhatsApp leh te. En leh te brum. Jok me. Te ka send re mo nga kwah re pa send. Sa chu send la jong sendar. Te man dei kynduh kon chi law te dei kynduh noh eh. Te dei. Ya dei kynduh noh cha me. Te dei kynduh. Oh, ni mui bor light. Chop ni mare dum snge. Pyn i mo no es tak ni we met dei la bor light bor abu. Pa thep ya thep. Ya. Mo. Ya thep chat tak thep ra. Mo pyn biang ni. Pyn biang re mo. Ma kone hotspot na. Jong la no. Mi den kan. Eh, au, nga lang en. Nga thep bad kynthei nga biang de. Hai di dia to charge pang bre. Le. Te mui dei ngut no. Kap snyo. Te mui sa dei ngut no. Wan skur me bai lam chwa ni mene ko sa dei ngut. Ah, klub. Mui na. Ngon chaw jan ïa samla to wa. Samla sa mui. Chaw do wi. Samla sa mui. Samla. Ser lia eh. Ngoi mene la shuru spang eh samla. Pak le kale. Pertama samla nga. Khmat ni samla. Ngoi si oi mui la na. Kan mo tang ji no e buat. Khmat. Buat. Dong mar sembrang ni. Oi baby. Nga dang nga i chaw jan. Ya, ya kan men. Ni mu, ni mu. Oi, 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 mape, mape, bakla. Ah, ya la ya la ni ji lo mu. Itu ithaw re wan. Kera.